Arngot ki dikhot ka senking atyar Henyo Trap National Liberation Council HNLC kila syak kem no haga khat pratrik no pra namar ka jing don kti haga jing Japan bethai bom IED kabala jia haga khat santrik no pra haga jaka tre kam jogadhar company Hashim Plong East Giant Hills kani ka jing bethai bom kala punjulor ya ka wega kali kit Henry kam shimla dan satya ka no ko jingya brio kumbala kam daka HNLC Argot ki dikhot ka HNLC kala syak kem no Kidai ki overground workers OWG bat kila kuburu halor ka jingdon kti hakan ka kampen triem ong uwe uhe pulin. Na kalyang superintendent of police ka East Giant Hills ula pentik na halor ka jing syakem bat penpau baka jing toket kadang ya syakman da ka ba benram halor ka jing temu ki bakam he ki badan shalentet jong ka jing ja da ka ba kularu bakin dangkem shushu ya ki briu ki badan kti. Kajing toket kadang ya syakman bat kila don katu kat ni kinhun ki bala pelong ya kajing toket ban lap shushu ya ki jing shisha ula ong. Ka HNLC kala shim ya kajing kit kli halor kate kam thombor da ka bapen pau baka thmu persha ya ki jing don jing em jong usimbut menteri rangba ka jela ubak singa balang dhar namar ka jing kan taj ban siu ya ka pisa bala dawa da ka seng. Na kalyang General Secretary ke HNLC ubak san ku parnong trau Ulapun pau ko jing sngolam syaki bahayang hasam jong ubri uba kalakam ba ulayap hakan ke jingja da ka ba ong baka sengkam don jing temu satya ban shim ya ka jing embryo. Kat ba na kalyang ki bor pulit kila kentan halor ka jingkam bakala don ka jingya brio hakan ke jingja pen bethay bom da ka ba ong kalong ka bakala shibun. Ka jingkam halor ka jing bethay bom IED kalong ka ba shisha Henry ka jingkam halor ka jingya brio kalong ka bakala ong USP.